session pat ngip yang subhai phi sha ka ni ga devotion jong ka jiseng samla ki jipi sinat sep ni limba ka good news tv ka jong ka ba limba ka ni ka step ngin phai pat sak wei ga benta na ka tin ka jong ublei ya ka bangila ban shem na gospel kat kum ulukas kala nong ka bishpau kal khat ka bapsan ba hadu lai punyo gospel lukas kala nong ka bishpau kal khat ka bapsan hadu ka balai punyo ka banget ba ngetip ba bun nangi marsinius ngau ya ka ni ka benta ngila tip shaphang ka ni ka jing yutu khana henry limba ka ni ka step ngine pun phai ki jimut ki jing perkhat ki jingi shakawai ka phang kata kalong ngadei ue lani ka e ngadei ue lani ka e pa shab nginya chaprang tungin phai showblay ha jing duai kublay shibona try gani ka step ba gani ka singi ngin sa ya ling ba ki jing kar khu ki jame ba ki jing yalam bastar ki jame kumta yalam mi ngi iki jimut ki jing perkhat ki jingi pengin phai shni ka phang pa ka benta ni ai ding shen ya scam sang ti blai ki jame na begini baro pang keting jisu amen ngade u lani ka baro nangi ngidan ke jing pin itho elade lagalong ngade ka kenthai lani ushin rang lagalong baro nangi ngidan laga jong ka kerteng ka jingi haye ngidan nyungut para baro nyungut ngidan laga jong ka kerteng ka jingi imei ipai jungi idan laga jong ka kerteng ka jongki bat baro nganget ubrieu hagne sra perthai udan laga jong ka kerteng ka jongki kala ban long pat bagani ka kerteng kala banye srim lani ka ju henry ngidan pat ya ka jaj ya ka ban pinpher kala ban long rupat baka jaj ro ka pan pau ya ka ju henry baro ngid nangi ngidan laga jong ka jingpin itho jungi yangi yalade but hagani ka step habangi phai lingba kani ka benta but shwa bangin pet ngade u lani ka limba kani ka benta ngin phai khindian iji thukhana ibalingkot yakani ka benta ban pin long ka jingpin kan mau yengi hakani ka benta jong ka tin ka jong blay limba kani gospel lai tho yengi shaphang ka wei ka jingja ka bla ja kumni adon wei ubriu ubla let ya ka jing let ka jong u na jerusalem she jericho par hapdeng ka jing ya lenti ka jong u wala ye kan du ye ka jing ha ka jing ya lenti ka ba u lai kan du ye ki nong tu bar habagi u lai kan du ki nong tu kila luti ye u bar kila sho kila dat ye u bar kila ye u hangta ba unyap par hapdeng kata kajing yo thia kajing thia ka jong u hakata ka jaka hapdeng ka jing man saw laong lawan yad ulingdo uni ulingdo dawan phai le si na ka kam ka jong u but haba u la yad yakata ka jaka ulai I uni ubri wa man saw Ndoi ke ga bawla le kalong la sendong ya laki jan bat ulayad lat no. Basta shibit por lawan yad sa ujat lebi. Bat uni ujat lebi kumbale ulingdo ulale rukumju ulayad dakwa ban pet ayu ban tepru kajaya uni ubri. Bat had peng kajiyad jang katakas ngi lawan yad uway ubriu balong kenja Samaria. Bat uni u kenja Samaria marsen yu ya uni ubriu ubra mensaw daka mensim ka jing sausen daka mensim ka jing kloy jang u banirap ya u ula kloy ya ka bannet ban keli ya u bat ula kloy banirap ya u bat gani ka jing long lakloi banyarap jong uni ukunja Samaria kelawan ra ya kata ke jingkermen sesien haunu brio ba mensaw
balaong ula sap ula span ya ye kita gi jingmang ula ta da kom phanyang ye kita gi jingmang bat om tang ka ta udaya lamru ya syaka yeng basa bat anda haba ula pai ha kata yeng basa uda ong ye ta ukran rat ya ban sumar ya bat gi jinglut gi jingsep ki basa un sanang siu anda ulawan pai na ga jinglet ka jang kani galong ka khana ka belingkat lingba kani ka gospel ka bangila bensyam nani kalenong ka bishpau jong gospel Lukas nado ka khat ka apsan hadu lai pinyo bat lingba kani ka benta dungini jubab ya kani ka jingkli ya ka bangala bo ya ka phang kata kalong ngadai ni ka hakani ka benta jang ka jingi to khana dan saujat kikin hun ka baning kong kalong unong let jinglen ka baar kinong tu ka balai unong yalam kampher unong yalam hakanu ka kenhun lagalong nong yalam haka balang laulong nong yalam haka emlang salang lani hakinu kinu magi benta bat kenhuan basau kolong ukenja Samaria ngin pa iwe hadin iwe unong let jinglet ngin jubab ya ladi ngalong unong let jinglet hoat da shisha manga mupi ngilong kita ginong yat pilgrim hagani gisla perthai bat kinong let jinglet haga jing em ga jangi ga man lakasi henry hatu kata ga jinglet ka jangi kan syukut no da ka bangi mad ye ki jing le haga jing em ga jangi bat bangin sakut hangta banginom la ban kishu na kata ka jing mad jangi ye ki jing le haga jing em ga jangi kumbalong uni ubriu umat ga jing sha sho ga jang ga jing sha penman saw ga jang ha ga jing let ga jang umla kishu nangta bodan kam ga jing yarap ka bokom nungin wat ka baar ka kanhun jang kinong to ni yo manga mapi ngidei unong to ni kanong to habaong nong tu hang ni ngam sim thau ya ka jing tu ga jangi ya ka jing dan ka jing em ka jang kiwei ga thau ru ya ka jing tu ga jangi ya ka por ka bakodor ya ka bangin yo ya ka ban shakri ublei ula ayengi ya ka por ka bakodor ha ka jing ya linti ga jangi men step bangin khie ngin pendep iki kam ga jangi batru ngiyo ya ka poru ya ka bangin ya pelut por bat kikime ki pa haki yeng ki sem gi jingi ni kikime ki pa ba ki khon gi jangi henrei ngi long gi nong to te belei fila ban ong nga ong kumta kum ki banget ngi tu ya ka por jang ga jing shakri belei ngam tep ka nun ngot nangi ngi ba ie ya ka ban kiesh ki yeng ga jong belei la ka long ka nun no ka por lagalong hakimiet boya ni lagalong haksi blay yo ngilong na preng kita kinong tu ki baluti no ya kapor ka bakodor ka jong blay bad ya kapor ka jong kikin hon ki balai kalong kinong yalam nga mapi hatu ngilong kinong yalam compare ko mga ong syakmat kinong yalam haka emlang saalang gajengi kinong yalam haka balang gajengi kinong yalam ha gijiseng kana gajengi kinong yalam ha gijiseng samla ni kinong yalam ha gijiseng kentai compare ngilong nang yalam ha yo bangilong kita kinong yalam ki bangi yo ipat ye ki wei ki jing ki jang ki wei ngim kloi te banyarap ye ki ngi sendong ya lagi jan gi jingi bat ngi pet do yo ngi long kom uling do bat ulibi o marsin yi ya ka jing man saw ka jong uta ubrio unong le jinglen
ki phaidien bat kim e no yo u hang ta yo manga ma phiru ngi long kum kita ki nong yalam haga jing em ga jangi ko man lagasngi bat ka basutanat pat lada ngilong hakikin hon jong kunja Samaria ngitep ha syapang kinong Samaria bagini kidan gajing buat ka perking bha bakim long banyak khle lani om jusha eki bakin yak khle baki wei pat ki chat ben rio lakin po eki hado kata Henry uni ukunja Samaria habulai I ya uni nong le jinglet hapleng gajing men sao ko jong o ulak loy banyarap pan puno syata syalendat ya kita ki an kibla perking ya gajing ya lenti ka jong o lani ya gajing em ka jong o lani ginong Samaria hi ula lendet no but ula randin no but ula kloy ya ka ban ino ya kita ki ki ba perking ya u but ula kloy ya ka ban yarap ya new brio kumta ka jing khat lingba ni step ngin kli ya la dia nga ngalong u ni ka ngin jubab halade shmet ngilong tang unong le jinglen ubangin ma di gijing yele gijing ngim la khishu nang ta ni ngilong ginong tu ki batu no ye ki bangim dai ban le ki bangim dai ban tu ni ginong yalam ki bashi I tang ye gajing jinjar jing ki wei hndai ngim kloi ban kene ki ti gijing ban yarap iki ni nong Samaria bakloi ban ai kakti kadiang kakti kaman wat ban pelut ikajing dan kajing em kajing ban kersal lang hikiwei ginjuba baladi shmet ngade u bat ka lingba ka ni step bangangit scam bagani ka phang ya ka balang wanra lingba ni step tolong ka jingkir khu naman tajungi bagin ya ka ni kasngi daga jing ka jong play lingkur khuingi limba ni ka step balimba ka ni ka phang blinam tak buram jing amen tingi dwai Kableshi bona try ya ka jing pin itu ka jong mie yangi melong bat parot ningi ngidan ka jing itu ya ladi Henry angin keli ya ladi limbani ka step nga de bat ka ha ka jing ya lenti ka jing iba man la kasngi shimamingi krishano mingi ha ka jing ya lenti ka jing iba man la kasngi labingi IT bingi shenya hagi jing blai gi jome ma bi jibam hak jingi so gi jing karpat gi jingi laba jomi nang khima ka bo buram ro halakta amen